Shubor Nakaslem Jong Unong San Hima. President ko All Meghalaya Dancers Association ubakit bok thaba bat ki bahaying Steve Jerwa hakak 100 tarik unai we ajar pesau kila pentip ba Steve Jerwa ringkat unong hika shat hakarin san India Best Dancer kinwan hasilong hakak khat khanai tarik min step banwan ai khuble ki pat ba ka jila ki bala ai ka jingkershan ya hadu bondara ai ka jingjop hakarin san bahe kata ka India Best Dancers season 4 ubakit thaba uloong ba Steve Jerwa unpoi hakapol min step hasilong bat kandon ke program ai khuble hamadan pulu bat kandon ke jinga shat balapin kre na ka kinhun jong ka amda bat ru ka jing shat no Steve Jerwa ubakit ule thuru ba Steve Jerwa nuan tang arkanta shanong ba shilong haka khat khanai tarik menta ubnai na mar ka jingkhim kapor hadin kata unsalet bane khun saya ka super dancer ka balapin long ha Mumbai shu ubakit bat ki bahayeng hasam kilaya thu shu menteri rangba ukonrat sangma usembut menteri rangba uba snya balang dhar shu uba al hek bat sha kiwe ki bala kershan rat ba yu Steve ya ka jingwan ai khuble u Steve shilong ha ka khat khanai tarik bat kermen bakindon lang ha ka de singi nakalian ka jung ka association nakalian ka All Meghalaya Dancers Association berkat bat ka yeng ka sem jong Steve mo imisan pasan badan hang ni te wat ikimi insumdan ha ka de singi namar ba i bonkam ban penbiang ki tiket flight mo te ida ya dan ka menta ba imisan pasan hang ni tingi dapat ka jisu komen si sha ba ni na angnut hi mo na kadang jungi khamtam ek pai ba jong jalam Meghalaya berkawai makila kwa ba ban i Steve mo kwa ban i ban yo khublei makan tu ki pai ba kila kersan na banta jong Steve mo te na kadang jong ikimi jong Steve bat ki bahi yang masam jong Steve te kila yo ban ya keren bat ki production mo na po Sony TV na po ka India Best Dancer disha kasih tom haban yo ban wan Steve mo ban kila yakun kila jungi kila yakun di ban ya keren kila kibir kila yakun na pok production ban ailat sisni ban yo ban ai khublei ya au pai ba jong ka jalam Meghalaya bro kawai te na kila jungi ngila sim ya kan ka benta ka ban ba ngin penlong ya kan ka jumpen ko brom ha dia po madan pulo ha ka khat khandai tarik ha ka por kumba ar baji saneng itu Jadi kiki jumpa kerja pat hawe deng pok tosi. Dia tu sengi dia kandon kali ka kandon ka jingpen ku brom mo. Dengi nak dia joi bahek tu indor kat bat ni. Tinggal pentip ri kat tu kat ni ki officer badi jong ka department art and culture tu tinggal jing tip halo ka jing job tu Steve halo ka jingpen ku brom tinggal pha jing to ru sa minister ba polling do badi minister jong ka art and culture bagi lai jitip ru saya iba kermen mo iba kersan mo iba pol iba kersan nanta nggak pentip ru saya iba sne halang minister deputy chief minister ya iru nggak pasti bagi nggak pasti ru saya usiam mo konrat kia sangma nggak khat ru bagi dalam kat apa madan pulo Kemudian pai kan tarik Steve yang sini. Nomor ba kam ka por indum yo hiru suwan arkanta lai kanta ya ban ni po nong ba sulong jungi taman aku blei pai ba dan daladap nang tu ya ban hiar biang siti po Mumbai biang nomor ba ka program atau ka continue biang tu ka program thamai mentapi itu ka best dancer te unhaban mi no hi ka khat khanai tarik hi dan miat unhab deng sa Mumbai One step kena tarik. One step. Dan tu kasih hapulo kejing ya sat jing tak ka. Step pak sat Nakaliang jungi ka sen hinga ya pan krei i program bered kum kolong kawi katak ban burom peranong sat mo ngidap ka jingkimen nomor ba kawi ka digasien ka ba ningkong ka ba ngina kaliang kum ka sen ngilaya trisitom na lemha naduk snam arhajar haduk ta te kalong yo sayo tu so ka jingjob oi kilai bon ki contestant ki ba mi na Meghalaya khasimo ki ba nadu jong Michael nadu jong Dapi na bon ha ki mi te ngasuban ai khuble ki ru mo kila poi hadu kan di level bat hanai ka ba ngasukar pang kalong ba nakaliang jong Steve upun ki wen mo wan ra ka ya ka jingjob yang ka state ka jongi limba ka jingjob ya ka di India Dancer te ngila ya don kat tu kat ni kena jongi ki bangin ya don kat hatu kasni ban ai ru ka entertainment Em yo Stephen pak sat nam tu singi tepat nam sat
Pani kele jungi tingila ngai keren mo ba ihaban ai ka wi ka jing shat mo namar ba ki ba pli klai i ta tv tenrai menta ki ba nga thu ba ki ba ki trang dik ban i yak taka live kata ka jing shat ba jung u ba ki ba ke di i si sha ba usha hang ni hapo jalam ni kali ajungi